Shubor nakashlem jong unongsan hima. Uba Winston Tony Lingdo, Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, haba juba bigijingkali balawanra daka MDC ka Nompo Constituency ka kong Rona Khemdet, uloang ba ka KHADC ka Klemla ban penlong ya ka Monolith Festival na kadaw ka jingduna pisa jong ka council. UCEM uloong ru bahagi snem ki bansawan ka EC kan sa perkhat bha na kabenta ban penlong ya ka tamasa Monolith. Kata masa kepada halor kumnu ban penek pensa e kariti ke dustur jang ukhon khasi. Kakong rona kala benrap jingkeli biang laka isi kala perkhat ne em ban penlong daki weipat kita masa ha ka jaka jang ka Monolith Festival. Na kabenta ban penek pensa e ka jinglong kerpang kiriti dustur khasi. Na kaliang uba Winston Tony Lingdo ula juba ba kam shumladon kabakum kata kajing perkhat hindrai kata masa Monolith kan longhi ban penne pensa ya kariti dostur hindrai ka isi kadang don kam ban snothu bha ya ka jing don pisa ka council Resibun Shongkonor Badan Buram ka jubab ya kini ka jingkeli ka belabu di member kadai so Masa camansa ngasukwa ban yo jingtip sakendian kajubab kalong mencem snem ru klem penlong ban mentau snem ru la suthu ban nom penlong ya kaneka Monolith Festival ka ba ka district council ka shat penlong na kapor syakapor tenga sukwa pada ban tip ba hakipor ki banwan ka don ne kar kom perkhat na kaliang jong ka isi ban penlong ya kaneka Monolith Festival. Mr. Shongkonor ka jubab ka baidai bat ka jingkeli ka belabu di member Badan Buram hoi ni suthu na kini kisnam ki bla let ni khamyo pan perlong ya kani ka Monolith Festival kat kum ka jing suthu ko jonga last ki perlong shwa ka covid padhadin ka taru le si ki don ki jing ki ba bonrukom ha ka baidai bat ka funds ti nakaliang kejongi ru ka isi hakini kisnam ki bansawan ngin saya examine ya kani ka matter lada ni don ha ka financial position ka popiang nang ni syakmat ini ya syakmat bat kani ka Monolith Festival Sakendiat Master Chairmansa lada kani ka Monolith Festival in charge ong ba BCM Badan Buram chungi ong ba na kadau jangka financial problem nga syukwa pada bantip lada ka Monolith Festival kakta ya ka financial lani ya ka plating ka kadon na empat karkom perkhat ban penlong da iwing pat ikan ja festival ban pene ya kata kariti ka dustur ka jongi ha ka jaka jong ka neka Monolith Festival kaban kham duna ka jinglut ka jingstep. Mr. Chairman, wajubab ke jingkeli jing member, hadu menta kani ke isi ka padon kum kata ka jingwut jing perkhat ban perlong da ka wei pat ka festival. Nani ada iwei festival i ba khamret ban bujili ya kani ka Monolith Festival. Andai nakaliang jong ka isi ngi smu thu baik ba kani ka Monolith Festival bala julong hakini ki snam ki bala let meshwa ngi kwa hai ban penne pensa ya ka tang pade ha ka ju ka por pade ngi hap kum bangala ong menne nihap ban snothu pada ya ka financial position dan ya ka strength ka bangi ngidon nakaliang jong ka isi andai banchu weng no pada na ni de banchu perlong no di wei festival tang banchu bujili ka de ka Monolith Festival hadu menta ka ni ka isi ka padon kum kata ka jing mo ka jing perkhat andai nakaliang jong ka isi ngidang ya perkhat baik ba hakisnam gi ban sowan de sing in la ban perlong biang ya ka ni ka Monolith Festival. Shongkonor Badan Buram ngakwa ban keli tang iwe jeng keli karena teli ki edition jeng ka Monolith ka dis council kala la man pun ulong hakini ki por ke belak lek Shongkonor Badan Buram abi jawab ka jingkeli ka ba keli member ya kata ngamdon kanu ka juba adu menta ndrei lada isya nga nan pha da ka notice si ka bai dei pat ka jingkeli ke jongi berkat kum jing tip jonga te lightly ki edition beladat last kadai hagade ka snem ka belak lek
Ashkwa ban tip EM in charge. Ya tak jingkeli kali. Ashkwa ban Pindan nak kawai jingkeli. em nga subatai kata nga dan kawai jingkeli. Isamut keli tang kawai jingkeli. Tengah ashkwa ban tip le EM ba kitu ki addition lightly kat kum ka jingtip janga officially ki bay pisa lapo ka council ne de bakiyo jingyarap la ka sarkar ne kiwi ki source. Sesang kenor badan berom. Orang ilayo sengau ia da jubab jong i nong keli, ba ikeli ga ju ka jing keli jubab hi. Dia nakalian ka jonga ku mengaong mentan ba hadu menta nakalian ka jongi ka isi ngipat yo man examine ya kini ki monolith festival ki baladep. Hendrai ngamukwa ban meslit ya ka house di halor kata ka nongrem bangan ong ba ya kata ka jingbei pisa ka bay ka district council na ka bay ka state government ngampat la ban ascertain ya ka facts. Andai kumbanga shutip kadon hi ka jingbei pisa na ka district council but kadon hi ka jingbei pisa na ka state government ru andai mengamkwa ban meslit ya ka house di halor kata ka nongrem ngan ai daga notice hi member Kublai EM ICEM bade in charge je ngashu kwa ban pensyai ba ngakwa ban syai la pi ba kan tuligi edition ki long belong officially bangan tem dri ba ila ai ka juba pen sa air ka notice te kublai shibu